Kum no perlog bera ngapriang sobha ya phi hakanika khasi terka channel. Taminta sing ini shat no da uni udalia mo. Uni ngala shim ghi nga ai shi samaj bahe. Uni pada udalia shi bol nga ai. Bol barit mo. Tesa king kumne hadu bakandala kampu kendiam tu la sotu hida dala pu kendiam. Te uni udalia ude utu u kau ubarit ubapret uni am uptei bahaya kamed ye kiba longkumta kiba don sini kimla ban bam ja hinda pinshat da uni upes baha hinda shad kichri kumto ailang uni udalia kendiat shikham badu shikham tu udai ubastem em hinda shad daki yabam long utay bahaya kamed open klein ro pekani kala long ngala rus kumni teng ai lang bad uni kishmish uni ngrunga susdi lang kumni namar bale banga kwa bakan phu khandiat ka kham bes nda bam ru am stanat kalong jam mam to dapim kwa ban sedi kumni ro lang su ai pe nalor te kani kala long ulapu tu kishmish menta pade ngan the no daka kani kade ka khluj mo ngan the daka hidiban ai be daka ba khluj deben the suki skim de ban chu the shi sin the deben le jai tera dam nang to saking suki adu bakandala milai bha kumne uni pada ude ilaci nga supir nga aitang ki sieng utu snap nga laweng no adem nang ta pada kani kade kadut hidiban ai khambun nga ai lang ka bat kadut nomor bele ka simpor ban i uni u dalia kidon ki bashet po pressure cooker ru tambah kambang da shet po pressure cooker kabyang ban sushet kumni hi pekani kala thnam em kini ki side kitu ki malai ngi de ban krut ban mix bha ban milai bha number ba nginyo katuka creamy natural creamy saking bha kumne hadu bakandala khamrben tambah nai penrengat re namar bale uni dalia am ukjit ka kani pat ka sini nga ashteng bol nga thara phila sotho hi perlok si samai he ka gi nga ai si bol nga ai kan ne ka dalia ar bol nga ai ka kani ka dut nga ai lai bol ka sini nga ashteng bol te kasini la da phi bam thiang bon te phila ban ashuru pe de ban king kumni kani kala long mo ngin saya tap no phang tamba kading pade ngi de ban penrit mo kani kala long kala ipang baha ni na bes baha ta adem nang ta pade ngin sa ber uni alman uni badam te phila ban ai walman ne pista kat ba phiman unu dry fruit phila ban ai snap koru or slice kumne hi sai persang mo perlang kanika sweet dish khoble sibun ba philai pe ye kanika video sngobha like subscribe but share